ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka jingpule mynta ka sngi ka khot ka wer ïa ngi ban puson jylliew halor kawei ka phang. Ka phang kaba marwei ka long ka jingstad U Blei. Ka jingstad U Blei kaba mut ka jinglong U Blei, ka bor U Blei, kaba pynryndih ïa baroh, kaba pynkhuid ïa baroh, kaba pynjanai ïa baroh. Ka jingstad kaba U Jisu u kren ka long ruh ka jingïeit U Blei. Kumba ong u Paulus bakhuid ha ka jingpule sha ka shithi sha ki Korinth, u ong, ka jingïeit U Blei, ka jingïeit ba shisha. Ym dei jingïeit kano kano ka dur, hynrei jingïeit ba shisha. Haba ngi ïohsngew jingïeit ba shisha, ka kdew shaphang uta uba long uba shisha. Na uta uba long uba shisha ka wan tuid ïa ka jingïeit. Na uta uba shisha ka wan tuid ïa ka jingstad. Bad haba ngi ïa long kawei bad kane ka jinglong, ngi ruh ngin sa long kiba janai. Na kata ka daw u Paulus bakhuid u kynduh ïa baroh ki briew. Lehse phi long ki briew ba don bun ki sap. Lehse phi long ki briew ba don ka jingstad jong ka pyrthei. Lehse phi lah ban long ki khun kiba don bun jait ki jinglong kaba bha kaba phi pyrkhat. Lehse phi long ki khun phi pyrkhat phi lah ban leh bun ki kam kaba lehse kaba ïarap ïa kiwei, kaba myndoi ïa kiwei. Hynrei u Paulus bakhuid u ong, khlem myndoi ïa kita baroh lada phim don ka jinglong U Blei, ka jingïeit U Blei, ka jingstad U Blei, ka lah ban pynjanai ïa phi ban pyrkhat palat palat ïa kaba phi lah ban leh mynta. Lehse don bun ki briew kiba sngewtyngen haba ki lah ban leh malu mala kano kano ka kam. Hynrei ïa kita ki juh ki briew ki leh kino kino ki kam babha. Haba ki phai sha uwei pat i hynmen ne i para, ne kawei pat i hynmen ki para, lehse ki leh sniew ïa kiwei. Ha kawei ka liang ki leh bha ïa kiwei, ha kawei pat ka liang ki leh sniew ïa kiwei. Lehse haba don bun paid, lehse phi long babha tam. Hynrei haba phi don ha ïing ha sem jong phi, phi long mar kompong. Phim lah ban ïeit ïa ki khun, phim lah ban ïeit ïa uta u tnga, phim lah ban ïeit ïa ka tnga, phim lah ban ïadei bha bad ki hynmen ki para. Hynrei haba phi don sa kawei pat ka jaka, phi long babha palat. U Paulus bakhuid u ong, kane ka long ka jingpang kaba ngi khot ki briew bym don jingïeit ba shisha. Ki don jingïeit, ne ki don kano kano ka jingkwah ban leh kano kano ka kam, hynrei ki leh namar kata ka jingkwah, ym dei namar ba ki don jingïeit U Blei. Lehse ha ka skul kaba ngi pule khynnah, khamtam ïa khynnah, lehse phi leh bun ki kam, hynrei haba phi phai sha iwei pat paralok, phim lah ban ïeit, phim lah ban map, phi ïashun, phi bishni. Lehse haba phi ïatreilang bad kano kano ka jaka, phi don katto katne ngut ki briew kiba phi ïeit, don bun ngut ki briew phi jngai noh na ki. Lehse phi long ba stad ban pyndep ki kam jong phi ha kaba ïasnoh lang bad katto katne ngut ki briew, ha kaba kyndait ïa bun ngut. U Paulus bakhuid u ong, phi leh ïa ki kam namar phi don sap, hynrei phim don jingïeit U Blei hapoh jong phi. Phim don jinglong U Blei hapoh jong phi. Lehse bun sien ha ka jingim jong ngi, ngi donkam ban sngewthuh, ko hynmen ko para. Bun hapdeng jong ngi ki Khristan ngi im khlem jingïeit. Ngi lah ban sngewthuh kawei ka kynhun ka ïakynduh kawei pat ka kynhun. Ngi lehse ngi peit ïa ki da ka jingbitar. Lehse ngi peit ïa ki da ka jingbishni. Lehse ngi peit ïa ki da ka jingtharai sniew. Lehse ngi kren beiñ, ngi kren tad burom. Namar ngi im ha kane ka juk kaba mynta don bun ki kynhun Khristan. Don bun ki niam. Kawei ka niam ka peit ïa kawei pat ka niam, ki peit kumno. Kawei pat, uwei u briew uba peit da uwei pat u briew uba ngeit ha ka niam la jong, ki peit kumno. Ki bishni, ki kren tad burom, ki bitar ïa ki, lehse ki jngai na ki, kim nud shuh ban kren shi kyntien ruh, kim nud shuh ban phuh samrkhie ïa ki. Teng teng ngi shait leit ban jngoh ïa ki briew. Lehse ngi leit jngoh haba don ka jingïap jong ki briew ha kino kino ki ïing. Khlem per kino kino ki niam, khlem per kino kino ki kynhun, lehse ngi leit jngoh. Haba kawei ka niam ne kawei, uwei u briew ba ngeit da kawei pat ka jingngeit kaba wan, ngi peit kumno, ngi ïeit kumno, ngi lah ban ïeit, ngi lah ban pdiang. Bunsien nga shait ïohmad ïa kane ha ka ïaid ki ïeng. Lada ngim don, ngi don kum kane ka jinglong, ngim don U Jisu hapoh jong ngi. Lehse ngi ong ngi baroh ngi ngeit ha U Jisu. Ngi ong ngi baroh ngi don ka jinglong U Jisu hapoh jong ngi. Lada ma nga bad ma phi ngi don ka jinglong U Khrist hapoh jong ngi, ngi dei ban don ka jinglong ha ki kam ki jam jong ngi. Ngim lah ban pynduh ïa U Jisu hapoh jong ngi haba ngi ïadei bad uwei pat u briew ne kawei pat ka briew. Ngim lah ban bri ïa ka jinglong U Khrist haba ngi kren bad uwei u briew ne kawei u briew kaba ngim ithuh ha ka jingim jong ngi. Lada ngi long ki briew ba bri ïa U Jisu, bri ïa U Jisu kaba mut nga ong ka jingïeit. Namar u Paulus bakhuid u ong, lada phim don jingïeit, lada phim don jinglong jong U Blei hapoh jong phi, kiei kiei baroh kaba phi leh ka long kaba tylli hapoh jong phi. Kam poida ei ei, kam myntoi ei ei, phi dang pynjot ïa lade ha ka jaka pynban. Kane ka long ka jingma kaba bun ki Khristan ki ïohmad. Lehse ngi ong ka Meghalaya ka dei ka state jong bun ngut ki Khristan. Hynrei haduh katno ngi don jingïatylli hapdeng ki Khristan? Ngi ong ngi mane ïa u Jisu. Hynrei lada ngi long kiba ïeit ïa u Jisu, balei ngi don ka jingïakajia, balei ngi don ka jingïapher jingmut, balei ngi peit iwei iwei pat kum ki nongshun? Balei ngi pynkhlad na kane ka jingïeit jong U Blei ha ka jingim jong ngi? Lada ngi pynkhlad na kane ka jingïeit U Khrist ha ka jingim jong ngi, ngi khamtam ngi ong ngi long Khristan, ngim dei Khristan. Ki Khristan kiba dei ban don, ki long ki briew ba dei ban don ka jingïeit jong U Khrist. Ka jingïeit jong U Khrist kaba u Paulus bakhuid u ong ka long ka jingïeit. Na kata ka daw u Paulus bakhuid u ong, haba ngi duwai, haba ngi thrang ïa ka jingkyrkhu jong U Jisu, ngi dei ban thrang na ka bynta kaei kaei, kiei kiei kiba kham shaneng. Kaba kham shaneng ka long ka jingïeit. Ka jingïeit ka thap ïa baroh ka jingduna jong ngi. Haba ngi sngewdom, haba ngi sngewbitar, haba ngi bishni ïa kiwei, haba ngi tharai sniew ïa kiwei, haba ngi sngew jaituh ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban sngewthuh, nga duna jingïeit. Nga duna jingïeit U Blei, nga duna jinglong U Blei ha ka jingim jong nga. Lada nga im kumne, U Blei um ithuh shuh ïa nga. U Jisu um ithuh shuh ïa nga. Te ngi dei ban don ka jinglong U Blei. Na kata ka daw ka gospel mynta ka sngi ka kren shaphang ka jinglong jong ki briew. Ki briew ki im kum ki khynnah ha ka jaka ïew. Ki ïakren para ma ki khlem sngewthuh. Don bun ki briew ha ka por Jisu ki la kyntait ïa u Jisu. Ki la kyntait ïa u Jisu. Ki ong kawei ka liang ki ïeit ïa U Blei. Ki ong kawei ka liang ki mane ïa U Blei. Hynrei kawei pat ka liang ki kyntait na u Jisu. U Jisu u long ka dak ka shin jong ka jingïeit. Khlem ïeit ïa u Jisu, khlem pdiang ïa u Jisu, khlem pynlong ïa u Jisu u pdeng duh jong ka jingim jong ngi, ngim lah ban long kiba seisoh ha ka jingim. Te ngin sngew kulmar kum ki khynnah ïew. Ngi kren laiphew rukom khlem ka jinglong, khlem ka jingïeit U Blei. Ko hynmen ko para, to ngin pdiang pura ïa u Jisu. Man ka sngi ngi dei ban duwai, Jisu pynroi ïa ka jingïeit ha ki khmat jong ngi, ha ki shyntur jong ngi, ha ki shkor jong ngi. Ngin ïohsngew ïa kiei kiei baroh kaba lah ban thaw u Jisu hapoh jong ngi. Ngin peit ïa kiei kiei baroh kaba lah ban pynwandur Jisu hapoh jong ngi. Ngin mutdur ïa kiei kiei baroh kaba lah ban pynlong U Blei hapoh jong ngi. Ïa kiei kiei baroh ba pyrshah ïa kata ka jingpynlong U Blei, ngi dei ban kyntait. Lym kumta ngin ym ïoh jingïeit, ngin ym ïoh jingkyrkhu na u Jisu. To ngin duwai na ka bynta kane ka jingai ha kane ka Ïukharist bakhuid. To ngin bret tylli ïa lade da ryngkat bad baroh ki jingtlot ki jingduna jong ngi. Jisu ba ïeit, pynroi shuh shuh ïa ka jingïeit ba shisha hapoh jong ngi. Bunsien ngi im khlem jingïeit. Ngi im ha ka niam khlem jingïeit. Jisu, pynlong ïa ngi ki khun kiba kit kiba bah ïa me man ka khyllipmat. khnang ba ka jingïeit kan roi hapoh jong ngi, ban khudup ïa baroh, ban map ïa baroh, ban ïarap ïa baroh, ban leh bha ïa kiwei baroh. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom junom.